Kublai api baro ngapin yang sang bahaya api siakan ni ke channel jonga. Hak ni ke video ngapin api ya ka wei ka banga shaphang ni friends ke besri bah bat situ Meghalaya. Hang tu Meghalaya ngiji Sngew itynnad deh. Ban pen kuit yaki Kper ban pen itynnad yaki. Ti sheniru kibri kuilek kumta. Ali kan ngan ya lam lek pit kai. Kadang bersama nga kiyeng kirit bat kidon ru Kper Barit. Tang ba wala da kirit maknaru kidon ni la kata ka jong ka jing itynnad mo kibri kuju persyang bantung ben itynnad da ki dieng ni da ki sentiu kum kan ka Kper badan hasenda surok wala da kirit maknaru ki sumar bat ki pen khoj ban pen itynnad deka. Bateng-teng lada kim la batung da kisentiu ki jutung da kini ki kin jadien ba rit ba bunrong. Kajing na pier ka bang yo I shanie kalong ba kim chu ker ken ro ban ker put ya la ka Kper ndre ki tung da kini ki kin jadien ker Kper ba bunrong. Peit kini ka Kper klam dan jing ker. Ki shu ye bai kum ni. Ki sumar bat ki pen itynnad bahaya ka kenang makibri kenub yo peit ya biet na syabar. Habak iyat kai. Hakapor bang iyat kai, nila banyu iya ki bun rukom ki jait Kper. Ka Kper haka rukom Italian. Haka baki jumpen pur, yakini ki sentiu ki bapher, hakan ro jong ka kmat iyen. Om tang da kini ki sentiu bapher, nrei da kini ki ti kulab ru. Haki Kper Italian nila ru bancem yaki Italian Cyprus. Kum umni. Peit ujrong padu itynnad bah. Nila ru bancem yaki statue bapher. Kum juro yakini ki kiu sentiu bala o shrong bah. Teng pat nila banyu I yaki Kper babun bah ki statue. Hanga marway te ngam itynnad shopi. Bala bun palat nila ru banyu I baki judon ki pung. Kyu I katai. Nangta nila ru bancem yaki shuki ngeben bala shna daki lentang daki mau kumuni. Bang laban syongkai. Mentapat ni peit kai no iki Kper English. Hakum kini ki Kper ni laban syem ya ki jingtung ni ki sentiu bagi mi julom bet. Kini ki sentiu ki I kemen bat ki lai luit baham dai. Namar bagi mi halakamon. Long tik ku mangi ki briu hero. Ni Sngew kemen bat Sngew lai luit ndangi yo ole la ka jong kamon. Peit ku meniu jingtung. La mi syabar mdan bapom. Hakum kini ki Kper laju ai ladi ki sentiu ne ki jingtung bakin mi kum ba mi haklau. Peit kum kani ki Kper la khle lang bat ki sentiu bat ki sla. Bat lada kirit makna ki Kper ki ai ladi ki sentiu bat ki jingtung bakin mi shibon. Wei lai sao san ani ngamla nyusyu kidan buncat bahagi jingtung kani patte kelak lau palat phi la I kum mam dan basumar syudon bak badan kini ki tiulip bat ki lilis bat pen itynnad kani te kabiang kam dak lau than bat kam dadon kita kinyut kat ba kani pat kibriu kidang sedang man Cina kum kata ke English garden. Hang ni utiu lip bala tung kenang bat ubashumi kum tu le lang. Peit bat kini sentiu klau ru itynnad bah. Kini ki sentiu jong ki shrab ba phurit bat baping kidon la ka jong ka jinggi itynnad. Nila ban syam om tangi ki sentiu nre yaki jat dieng bapuk sentiu ki bami kum bami haklau bat badan kisla babun rok bat ba itynnad bah. Toke ngin ya peit sai ki Kper French nila ban syam ya upur ubashay bah. Hakum kini Kper
Wat lada day ubah saudong ne ubah belun. Ni ubah laidong. Kiju pendankam baru ya umau ria. Ya kimau bat ya kedobilat. Bat kuntar terter. Peit kini kper kadon sandong. Bat put bapelun hap pedeng. Ya kijing tung ne kisentiro la tung haulan. Ila ruban shem baki ker ya kper na kini kinjamau bakam he. Kijutung na ya kisentiro hakilan babet kum kini. Teng-teng ila ban shem baki tung yukplang tang ba kambut kajakahi ki bu da umau mauria ne da kado pilat. Wat la da kim tung sentiu makna ki tung da kini kinja jaj sla ki ba itynnad. Ki jupenan kam bantung sentiu tang kandia bat ie jaka bat Tylli kambun. Teng ki dan ki kper ki bam don sentiu maknaru ki ikui bat ki ikin tiak bah. Nating layak biet perat yung niu dieng badan pedeng kper. Udon ki sla ba itynnad bah bat garong ru ka bangam bat yo i menshua. Uni te ngala jiyo i syatu. Mi itynnad palat iki so basau bah. Kiju penan kam ontang da umau ne mauria. Ndai da ki dieng lengkot ne da ki snap dieng. Awai ka rukom le jong ki French. Kalong ban ot ban wandur bhai ki dieng. Peit kum ya uni. Ngatharai kan simpor bha ban trim. Nalor kata hap trim man usnem. Ngatharai menta pila yo pitu. Kilong kumo kita ki kper. Haka rukom ki French, ki Italian, bat ki English. Nati nga itynnad ka English garden, bat maphi pat. Kan dua menyepit kai pat ya kiwe ki rukom kper. Kani kapan kan mau ya nga, ya ki kper dan ki Asian. Haka bangila ban syem ya bun jat ki jat siet. Bapher. Kat ba kani pat, kapan kan mau ya nga, ya ka kper Japanese. Haka bangila ban syem ya ki dieng maple. Bat kapenlong ya nga ban Sngew tengen ni Sngew jai habang apit kaya ki. Uni upang te upen kan mau ya nga siya ki jaka rishit. Ila ban chinay ki kiw da kado bilat kum ni banduk ikin tiyak. Wat lada empahu jaka makna. Ila bantung pen itynnad Kper Barit. Peit umdon jaka bun. Ndri kila tung pen itynnad ki sentiu. Hang teh kendong. Kani kaye kadon markab habat kesurok. Tang baki brio. Ki pen itynnad Kper da ka batung kini ki kinjadieng babunrong. Peit hang ni umdon jaka. Tang baki brio ki tung. Wat hasendak akan ro yeng ro. Uni udieng pat la tung ha kendong yeng. Tang ba upen itynnad pat ye ka kamat yeng. Kani ka kper karin bah. Nakta ka daw ki brio ki tung ye kini ki sentiu ni ki plang. Hakan ni ka jingker kper. Teng ila ban syem baki brio kim dan jaka bantung sentiu. Ndre ki shubu da ki kiu hang ni hakmat jingkayit. Bat kadu wala da dan jaka bantung makna hakmat jingkayit. Ki shutung hang ni hakendong kensyrak. Kum ya uni uti white lam. Ngatharai inda lapu te itynnad maha. Ngakermen bakani ka video kan ai jingkemen ya pikin diat bat ban penklet. Shipor ya ki jingjia bas ngusi. Hakum kini kipor. Ngakerman pila itynnad ban peit ya kini ka video jonga. Te saya syong suk barok. Nisi akan lupa nak Kper. Bye bye.